Ka Khasi Student Union Laban Circle hadien ka jinglap ïa ka jingwan ban buhai shnong be-aiñ da ki bar jylla ka Maxwelton Estate khlem ka jingtip jong ka Dorbar Shnong Constituency Exford Rilbong, mynta ka sngi ki la dawa na ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka Kong Isa Wanda Laloo ba ka dei ban phah kyndang namar ba la sdang ban mih bun ki kam sniew na katei ka jaka. Kine ki briew kiba wan ban buhai shnong be-aiñ ki dei kiba wan na kiwei pat ki jylla khlem da don kiba talasi na ka bynta jong ki la bun bun snem. Kine ki briew ki la shna ruh ïa ki ïing trep ha ryngkat bad ka ri masi, bad na kane ka jaka ka la mih shibun ka jingjakhlia bad khamtam eh ïa ka wah namar ki pyntuid beit ïa ki jaboh. Haba ïakren bad u Jason Laloo uba dei u General Secretary ka KSU Laban Circle, u la ong ba kine ki briew kiba wan buhai shnong be-aiñ ki ri ruh ïa ki masi khlem dud ha katei ka jaka ka Maxwelton Estate kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Shillong Municipal Board bad kiba pynkheiñ ruh ïa ka aiñ jong ka Meghalaya Municipal Act, hynrei ym don mano mano ruh kiba ïohi ïa kane. Jingwan kynduh jong ngi DC ka long halor katei ka artylli ki mat, ka dei ka Maxwelton Estate bad katei ki shipai ki jingtam pud jong ki. Te halor ka Maxwelton Estate kumba phi i snem ba la dep, na ka liang jong ka seng ka la bud dien bad ka la ju ïa kynduh ruh ki dorbar shnong. Te ka long ruh ba kitei ki dkhar kiba sah hangtei ki long ki kharpoi ei. Te na ka liang ka shnong ruh kim don kano kano ka jingtip lane ka jingithuh ïa ki. Te katba ngi nang ïaid ka por, na ka liang jong ngi, ngi la bud dien ha ki snem kiba la dep, na ka liang ka Environment Cell ruh ki la leit ïa leh ïa katei ka inspection ha katei ka jaka. Bad la lap bun ki jingduna hangtei. Ngin ïa kren halor kane ka jingsah jong ki, te ngin ïa kren halor kane ka jaboh ba ki pynmih na ki briew, ka proper sanitation ruh kam don. Te ngin peit halor kine ki mrad ba ki ri kum ki masi. Kito ruh ki jaboh jong ki masi ruh ki shu pyntuid beit sha wah. Te ka long kaei kaei kaba pyni sheptieng ïa kine ki nongsah shnong kiba sah shatei ka thaiñ ba ka lah ban wanrah ïa ka jingpang mo halor ka jingkoit jingkhiah. Te halor ka daw ka jong ngi ka long ba ngi la dawa na DC ba i dei ban evict noh mardor ïa kine ki kharpoi ei, ba namar ba ha kine ki bnai ki snem kiba la dep ruh ngi i kumba kine ki kam awria ki bun bha shito. Ngin kren halor ki tuh ki thiem, te kane ka jingdih pynbuaid kum u drugs ruh ki la sdang shito ka liang. Te ngin peit ruh halor ka, mynta ha kine ki bnai ba la dep i don iwei i longkmie ba ïaid nangtu ha ka por janmiet, la shah lute ruh hi. Te hadien ba ngi la ai kata ka FIR, te la lap ba ki dei ki khar kiba don na shito ka liang. Te na ka liang jong ngi ruh ngi dawa ba i DC i dei ban shim khia, ba dei ban buh ïa ka tnat ba dei ban peit, ba dei ban shim khia halor kane, ba ïa kito kiba illegal settlers i dei ban weng noh mardor hi. Naduh u snem katno kine ki Bihari la shong sah? Snem te la, mynta la bun bun snem kum u ong. Te mynta ha kine katkum ka rukom ong ba ki don katto katne kiba la ha ki por hyndai ki la sah, to kita ki, ngi la ïakren bad ngi lehse ïa kaba ban evict mardor ïa ki ym lah. Tang ba kine ki ka jingmut jong ngi hi ka long ba ym dei ban nang buhai shnong kat nang mih ki sngi. Katno ka jingheh jong ka jaka hangtei? Ka jaka hangtei ka don kumba 9 acre ei. Te kumba katno tylli ki longïing kiba sah be-aiñ ha kata ka jaka? Ki longïing te ki don kumba 150 tam te ki don beit. Na ka assurance ti DC long ba in bud dien halor kane bad in thaw ïa ki tnat ba dei peit halor kane ka jingrung jingmih jong ki na ka por sha ka por bad kumjuh ïa kine ki jaboh ba ki pyntuid sha kine ki wah. Ta ka haduh ki snem kiba la leit te ngi ong ba ka don ka dispute halor katu ka jaka te ïa kaba mynta te ngin ym pat lah hi ban ïoh, i nang ïai bud dien. Na ka liang DC ruh i ong kumta hi, i nang ïai bud dien, i nang pyrshang katba i lah ban leh na ka bor jong i. Ha kawei pat ka liang ka KSU Laban Circle ka la buh ruh ïa ka jingdawa ha khmat jong ka Deputy Commissioner da kaba pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkyntrup jong ki shipai ha Lawsohtun Block 6 kaba la ktah shisha ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Ngi wan kynduh ka mat kaba ar ka long ba halor kine ki shipai kiba kyntu pud u sam halor katei ka jaka shatei sha thaiñ Lawsohtun. Te kumba la i mynta ha kine ki bnai kiba la dep, ki sngi ba la dep, na ka liang ki shipai ruh ki la shim ïa kata ka rai ba kin thoh ïa kita ki surok. bad ha ka dei ka defence land lane ka jaka jong ki. Te kumba phi i ha ki snem ba la dep te ïa katu ka surok la shna da ka PWD road, ym dei ka jaka, ym dei ka surok ka jong ki kein. Te ngi kyntu ïa i DC ruh ba in shim khia halor kane, te ba kim dei ban leh donbor ba kin shu buh ïa kitu ki nar lane kumba ki ong ki barricade ba na ka por sha ka por kin pynsangeh ïa ki briew kiba sah shatei ba kin thlia da kumne kumtai. Te ngi kyntu ïa i DC ba in shim khia halor kane.